ngapin sabaya piwe ki bape kini khubor lengkot bangani sam hakani kapor ke khubor lengkot jonga hakani kapor kadai sepang ulong unong yelam lada pidon ye ke bible hajan jong pi tungin pe sek nengkong bitros san kalanong kad khot ke baniu ke bangkom ni daga bread halo jong u ya ke jingkus lai jong pi baro naba usumar sukher ma u sepang jong pi ladon hakawe ke jing thokana ladon wei khna ubayeng harod jong kaduryo udon yeker yumar kabadan hakati jong u badu kawe ya takawe kajhat kabadon shajngai nakani kajaka ba uyeng hajan jong ni khna ladon wei unong be dok ha unong tong dok ha upet kai ya uni khna ya ka jingle ka jong u kawe ya ka jhat uni nong tong dok ha uong khun ke ba panlong ya me ban le be ban kawe ya ka jhat ka ba he kanam la ban yo i ya ka jing kawe ka jong me ya ka jhat uni khna rit ususnap u klem ai jing jubab ya uni ubriu ubakren ya uyai kawe ya kata ke yumar kepada nang ketik jang uni unong tong dok ha daga jing lengo uyo i bakani ke jhat kelas dang ban phaiden ban wan syakata kerengkeu ya ke bau uni khna rit uying uni khna rit ula pe ya uni ubriu batong dok ha bat uong daga jing sarong ngaklem le daga jing be ke jonga namar ba ukpa ujonga udei unong nia ya katei kejahat ke bahe ladau blei udei ukpa ujongi bat mangi ngide ki kon ki jong u hakani ke perthei yano gidan kam banting tungin pet syakisam chispa lai kat khot ke ba khat lai khat sao ke bong kum ni kum jo kum bau kpau is nei yala ki khon kum tau is nei u try ya kita ki ba ship ting u ka ba kharsau na ba utip ya ka jinglong jongi u kenmau bangilong ka khendo ha ka jingim jongi kalaban wan ki eryong ha kinok ki rukom ladau jisu udei unong yalam jongi ha ka jingim jongi mau un yarap yangi ban le ikam ke baha haga jing im jangi lapen yisrem kum kaleng kabadon hajrong keduryo hajrong jong ke kababe keduryo pat penki yakani kaleng ujisu udai unong yalam ujongi padai ma u basen syar yaga jingki phalo jong keduryo kabapenki yakani kaleng haung dei ban syanya ha ka jing tho ba khoi kay tho yangi ba shibon naki kingam ha ka jing be jong kane ke eryong ha ka jing im kingam ha ka kamut kingam ha ka pop usakayos udai we ubangam jelop ha ka ni teng ngim sio tho bangila jalenti lada unong yalam jong kani gajhat umwan ban yarap yangi ujisu uwan ban pen im yo sakayos uwan haga yeng jong namar ba sakayos umtip baulangam jelop haga jing be kala yong haga jing im jong ungam jelop hapo ko haga jing im jong kamdon jing per usakayos bat haga jing im jongi usakayos sio tho ba uladon hap deng jong jingma haga jing im jong bat mangiru gidan ka jingma haga jing im jongi gidan kam ban khot singu bha yau jisu ban yarap yangi hap deng jong jingma tungin khot ka pat yu ba unwan haga jing im jongi lengba ka jing pule jongi ye ka tin ka jong aswa pangan penkut ya kene ke kubor tungin pandemi kele ke jing duai ai ngo ya mi dragon rat
Pamilong unong yalam lenti yangi ban milong ubayarap yangi ban sei yangi hapdeng jong kajingam jongi hakapop ban mi a yangi ye kajing im ka bom jukun ngaduai hakateng jong Jisu amen.